Hadian balde ban pelat pet ba ik jiwai jong ka seng VPP jong ka mau hati constituency. Ban kre usam lau William Seliang ban pelat pet ba sakwi ke jiwai jong ka tehi ka seng. Mentangi don hak ni kesenong lumau ba ban net recording ya ke jiwai batmai jong ka seng VPP ban pun kre na banta ke election ka ban salong house number 1 hak ar puitri ufep ar hajar ar pusan. Ka ne ke jiwai kam dei jong ka no constituency hanrei ga dei ke jiwai jong ka seng VPP ka bala bentem bat ban sengap habaro kwe ke jelami galaya. Na kaliang jong usam lau berwai ke ni jiwai ulapan ke jing kershan ni kipet ba kenang ban la ban pemi susu ke jiwai hak isingi ki ban sawan. Bat ulaong ya menta kimpat la ban upload ya kate ke jiwai klem da yo jingbet na kaliang jong kiterai ki berwai ya kate ke jiwai. Ya kate ke jiwai batmai jong ka seng VPP on sa pemi pet ba hakap ar pupra terik benai pakat ar hajar pusau hak puar san ba JA janmiet. Ya ketika jingruai la recording ha studio jeng iba shining halum mau ba bat la dadan menu ki bakwa recording jiruai kila ban kontak i hun ba phone nyau not san not sau prakhandai ti la kerpat ik pi pat ba ban kersan ya kani ke jingruai nang ba da ka ba share like sa comment bat subscribe kenang ba pinyo ik video ki ba hadian kublai shibun.